Perlok be menta sajisen nga pediang subhai pi ha kane ka channel bani blog ha shua bingin ya ini video chkmat singo ban subscribe ya kane ka channel ki shinrang samla jongare ka si ga jongi bat kumjuru ki the samla jongare ka si ga jongi singo ban kalano ka jinglong ka jongpi namar bahangne ngam kwa ban kanno ya boro ki kan thei ngam kwa ban kanno ya boro ki shinrang namar ba ki don gatu gitne ki shinrang ki balong pher ka jinglong ki don gatu katne ki kan thei ki ba kam pher ka jinglong ngam kanno ya boro singo ban das thu ya kata namar bahagi sngi menta ki shinrang ki babun bah ki shinrang ki bakwa tang ban lekai tang man penjot ya kate gan thei wal ada ka sniudur ne wal ada ka bahbriu ne la kali ne la kayong lengkot ne jrong ru ki ong biang bet te kumpi ki shinrang te bat ngaru along shinrang te long hang ne akwa punshai phi halor kane khandiat namar ba phi sothu ki kan thei ka si ki jungi menta ki bun bhai ki khunrei ki bun bha ki ni kin thei ki ni babret khun ki batep akhandeu ki babret hasurok ki babret chawa yau kun lejong te ha kane ka porang kwa punshai phi kum ngi shinrang kum phi shinrang ladang imdon kamon ladang imdon kata ga jing it ladang imdon kata ga men sim banri hok le ban sumar hok ya kate ga kan thei wat ju target tang ban yo ban penhun ya lade ya ga jing kwa lade namar bagi kan thei bapli kim tibe e ka ga plan jong shinrang ka bo shinrang u target ya kate kan thei ka kan thei kam tibe e ga kan thei kam banai e pe ha gane gar kom pio I ya gane ga jing tep khun lung kani ga long thmi hau khun la jong hai khun la jong kani borok la ban ong no de na ga dau ni gi shinrang hi tala ban ong no namar ba la dau tau samla jongka u tau lok u jongka la dau ri hok la dau sumar hok ha ga por ba kustum kumni ha ga por ba armet kumni la dau tau samla jongka la dau tau lok u jongka la dau umle kiar ya gane kamut kani ga thei kam tep piau teu khun la jong kam tep piau tu khun la jong te haji shisha kum ngi shinrang ngi de ban suthu bahaya kata ngim de re ban le ben ya gin thei ngim de re ban tang ban penjot ya gin thei ngim de re ban penhun tang ya kate jing ko aprai jong kado ngim de re ban le kum ta ada gi mun hok ngi de ban mun hok bai namar ba kane ga jing le ben ngi jongi kane ga jing le kho ga jongi bun sin ki gin thei ki poi sha ka jing jot sha ka jing penjot namar ba habaja kupne habaja kumne ga ne ga jing tep im jong ani ga kmi yok ya I khun la jong te ga ne em ga pan le ran bha ya ga jila me khlia ga jingi bat ya kum ju ru ya ga shnong ga thau ya ki ba ying hasem ya ki raj ki dong ga pan le ran namar batang na ga dau ga jingle jong ki ne ki armut kan the ber ki shinrang ga pan le ran ya ga jila hi bro ga wei ya ga shnong hi bro ga wei ya ki raj ki dong hi bro ki wei ga pan le ran tengah ongai pi perlok tang na kane ka daw em ka panle rain lut habro ka jila me khlia ga jungi namar ba kumno hingan keno ya kan thei namar ba lai ban keno ya kan thei lai ban keno e shinrang ya kan thei ru dai no lok ru aji sha kim dire ban bret ya tau khun la jong ya tai khun la jong kim dire ban bret la ne kim dire ban tep wal daw tu kupaw lai no wal daw tu sumla jung ki lai no kim dire ban bret ya ta de ki shinrang ru ki de ban stu ya gane haji sha kim de ban ino ya kate kan thei bagi la pniyo khun bagi la pniyo baby ha kim de ban ino ya kate kan thei bali philip penjenjar te ya kan thei pli hi kan thei am ngai pm bun sin te ki ngolong marwe ki dap da kan sim ka ba jenjar ka ba jingmut ka jing perkhat ki ba lai phojai lai por ka ma ka jibing jungki tamar bau tu semla jungki ulai no tu lok jungki ulai no marwei ki hapen kit te mano ban psa mano ban abai doai ye thu ye mi pa ying ro la sha dom la sha mai te don gim bi mi pa ki ba kham bitari ba kham dom pha de mi no ki ong ki be ya kun la jong ro te haba ki ong kum ta di kin thei ki ba kham duna je mo je prakhat ki phet shisha ki le no yap shisha ki pasi yap shisha kalong ma ba kane ga jingle jongi ki khun samla jongare ka si ga jongi kan thei ber ki shinrang snyo bha banda shim serious bha da ga ya ga jing e la ne ya kata ga jing shong kha shong man ga jongi sam bha shim serious bha ga ne sing bha wat pen long kam kai ya ka te ga briu ya te briu wat ju plong kam kai wat ju plong tiar le kai ya kan thei mlong ra
te sngau bha long no ki breu ki ba sa thu jingmot iwe ya iwe kan the bat ki shinrang lada phide ki shi samla long ka ba so jingmot wat judon ngata ka men sim ka ban nga te ngan chule tang kom ta ya kan thei te ga ne kan thei ru nga te ngan chule tang kom ta ya to shinrang wat judon ngata ka men sim ka ba shapo ka jong phi ama phi la jing e aba phi la don ha kata ka jing lang samla sngau bha ban shim serius ba ya kata namar baga jing lang samla namar baga jing e te jing e om dere ka kam kai om dere ka jing le kai namar baga ne ka la ban pen mong ya phi ka la ban pen mong ya nga ka la ban pen jot ya phi ka la ban pen jot ya ga jing im jong nga jong phi te ngi gi breu ngi de ban so thu ya ta ada ngim so thu ya kata ada ngile klumar ya ga jing im jong phi ada ya ga jing im jonga ngim khen ya ka sang kama kata te kalawan ra ya ga jing ma ha ga jing im jong phi ya jonga kala ban thang ya phi kala ban thang ya nga amar bagane ngide ban shim serius bet we bangi la kular we bangi lamut hok we bangi la thla hok ne kular hok ne ej hok ban shu ya song shit enjoy yo ale ba ej ban china keduk kis do am tum julong ra ka tu te julong ra ka tu ka de ka ba ma tam ka tu ka de ka ba pen sniu ka ba pen ber khun chi sin ngi ka ban sa tep khun chi sin tu kan thai julong re ka ni ka jingele parti le julong re julong re ina julongคำตำเลยประเภทโซเชียลมีเดียเลยเป็นตาเลยโยอุสมเราบักเคลมีทูบักเคลมีเท้าโยอุลกบักเคลมีทูบักเคลมีเท้ากีขณะขัดอาร์คไลส์เนมโรเอลังสำลากันเทบกิชนรังเล็กกันดูแต่ละอัดโปเล็กกันดูแต่ละอาร์เมนอย่าทูอายิงบัตเตนเร่จิคอดอดีสำลาบัตเตกเรปรูจวันถ้าบกุดแต่ละสักกะเลละบีละบริคุณละเต็บคุณkata sebab ngapi balong ra namar bagane ke jingle ong longor ka wat chadu chapu nang kendong chim taru chat lapur kane kena lelang sem lagi kena lelang sem lagi kenthe bagi cenrang ya kapul gi arngut bila tu dia chongkha gi de tang chita ju ar taju lai laki namar bele cenrang ro suthure kan the ro suthure kum tu ya lai lokhi te kata ke ni de ban tip ki kimi ki pa de kum nos te jitip ki be gi pa de kum nos te jitip ki tip ki be gi pa jing egi namar bagi be gi pa manta da sneng ki ai khon ro pala ki khun ha gi be gi pa te khun ya gi kat bale gi kat bamon gi ya gi khun kendu samla gima kai gima enjoy gima gi beiti berki